Good afternoon, class. Tementang ngangit pila pulia ka jingi thuk khana shapang ka Dienglieng. Tementa ngap ngan batai bat ngan shu thuk khana lingkot khendiat shapang ka ni ka Dienglieng. Temen hendai por badang khamlong ka perthei ki beriru ki dang kham duna. Ki bam kimpat da shai da start than kom balong ki beriu menta. Tiu khun ben riu bat ki marat ki dang ya shong lang ki dang ya let yo ya wan yo ringkat. But ki yeng ki semru ki dang duna dang don tang komba khat san ar pho yeng e shishnong. Te ki breu ki bon kam ha ka le yo le hat but what ada ki kan thai breu ki le mari ru kim don jing ting e. Te la ong ba ha kata ka jaka la don ko we ka ding ba ka ba mi kham pa ji khandiat kham jingai khandiat na kata ka lenti le yo wan yo ki breu. Bal ong baka ni ka dieng kalong ka bahe ranyan ka bajrong bah juan bat ka bayar kitanat. Bal ong ba wat hapdeng ka telang ba baro ki ding ki siet ki shot ha andre ka ni ka siet ka ni ka dieng pade ki slalung ka sei ki slalung ki bajrngam bat ki ba im krek krek. Wat ha ka telang ba ki ka ni ka dieng ka bahe ka don ki sla ki bajrngam bat ki balung. Tila ong ba halor jong kata ka dieng ka shong ka wei ka klieng ka ba ka teng ka lieng yong bat ka babu skum hang ta ka klieng ka deka kan jasim ka ba he te ka ni ka klieng ka long ka ba he bat ka ba khlan to ba te lo ong ba ka ni ka klieng ka ju shong halor jong ta uding bat nang ta ka ju pet ban yu i ki kan jasim ki khun belang ki khun masi bat haba ka yu i ki habat habor bam dan ba yu i ne ba pet manu kasuk kan san wot bat ka rong eki shala ka jong ka skum penyap eki banyo ajing ba mela ki khun ban ba mela deru tiki beriu bon sin kila juthap banyo penyap ya ka andre kim yo satya tilo ong bah ka wei ka sni yo ka wei ka beriu ka ba pun khun ka ba armet ka ba la dap banai ka la jan kha atat yi khun kala mi dang step hanga banet siu banet tada banet thi jing thi ta shayo na mar ba ka long atat ka ba kham jangai te kumta kam la banyat stet kumta klayat suki te ki para shong shnong jongka ki para nong let yo ki layat kam shakhmat bat makapat kalasa suki maroi shadin te ki para majan jongka ki la penong ya ka bakan shong no hayeng henre kam shimla ngap satya namar ba kam ban se ban mi ban net thiet ban net bet iki jing thiet shayo ya ka bam ka di shayo te anda kala poi kham hajngai khandiat na kata ka Dienglieng kala su bat kala kha de khun kan thai anda la dep nang ta kala sop kala kli bahaya te khun jongka da ka jan kersha bat kala panthia ya i ha ka jaka ka babet ha kan dong khop bat kala tap ya i da ka kunup bat kala i te khun hang ta bat kala let baran shayo benet thiet jingbam bat ban thiet ka ye tai khlung te kata ka klieng kala pet siar na lording banyu i bagata kami kala let shayo kala su viau bat kala clear ta ka kunup bat kala ra bak ye tai khunung shala ka jong ka skum hang ta hapo skum kala pensat kala pen kulum hai i khop te kitap nyang la jong habaka kami kata ka kami kala wan phai na yo kala lap bakani kunup kala khale bat iklung im don shu hakata ka jaka balabu ye i kala wat keleng saudong hre kam shim lap satya kumta kala perkhat yo le si ladon bara ni barong ye i manu na marba kata ka jan baka pensop ka jan kersha baka pensop ye i ru kam shim don shu kala sngo si bakala sngo pang nut hadu kata kala yam yela ka apat sapsni mat kala wan phai no shalash nong kumta kala ya thu ya ka e ka balaja te baro shishnong kila let wa di tai khlung hadu banda kem yong ren ka beneng hadu banda dum hingan ka beneng henrei kila wan phai tali namar kim lap e te kila persang manwat bon sngi henrei kim shim lap satya kumta kim shim tharai shu ba itai khlung indang im te ka klieng pat kari ka sumari itai khlung ka ai bam id eki ye i kalit tu iki jan kinep na kibriyo ban ai penkup pensami tai khlung te kat bai tai khlung inang he kanang pen he shu ya ta ka skum jongka
Bat haba ila kham he, kham san, kala lek tu ki jan ki nep, ki jing deng ki jing sieng, ya ki kpieng ki khadu, bat kala penriam, pen bahabriu i kun beriu. Kum balik ki kemi beriu, ya i. Te ita i kena ru, i iet i buram ya kata ka klieng, kum ya ka kemi terai. Isuk i kemen i palei halor dieng. Haba ka klieng kam dan has kaskum ka lit syang shani syatai, i jumelen balik kai marwai merwai da kita kitiar lek kai ki bamaka. Kata ka kemi klieng jong i kawan ra. Ti hadin kat tu kan kisnem ki yat, lad bena wer badon i beriu i basyong ha kata ka klieng. Ha kata ka klieng skum. Ha kata ka skum basyong kata ka klieng. Bat ki beriu teng-teng ki juya sngo badon barwai bakan ut. Ki sngo ya kasur beriu badon barwai bakan ut. Ti ki beriu nata nasnong ki kemi ki kpa ki kur ki jat. Kila ya lej banyo wat. Ba kila ya lej pej sentiat. Banyo i. Ayu kata ka klieng kawan ra. Kata ka skum. Anda la bon sngi kila yo i. Bat kila tikana badon shisha ita ikena. Kumta kasnong katau marjan marpa. Ulawan ban ra yala ka jingking. Bat ban shim ya ita ikena na kata ka skum. Haba kita ki beriu ki lapoi ha kata ka skum ita ikena ila perta. Meilieng, ali ki kun ben riu ki lawan rong yanga. Kum tai kena ila perta ya kata ka klieng. Meilieng, ali ki kun ben riu ki lawan rong no yanga. Kum meilieng sya pidan, pet kini ki kun ben riu ki lawan rong no yanga. Kum ta ka klieng ka lawan, bat kala su sia reki tap nyang. Bat kala yale ban penbe kita ki beriu bagi nampoi sya kata ka skum. Bat kala rong. Henry long le no namar ba kita ki beriu ki layo ban rong no ban shim no ita ikena. Kum ta ka klieng kala but iki nasun bat kala pet syam no ki ra ita ikena. Henry haba ki kemi ki pa ki layo ki la penri bahai i khop. Kum ta kam shim na yo lat shu ban yo ita ikena. Ti kala kuslai buon sngi. Ita ikena pat wat la da ki kemi ki pa ki pen kemen ki pen melen ye kum ne kum tai Henry im shim kemen satya. Man ka sngi miet la bat sngi i yai khot ya kata klieng. Meilieng. Ti man ka sngi kat badang mi ka sngi ita ikena idang ring rai kho adu balasa setang ka shieng bat ka snap bat la thlio saki khamat. Ti haka we ka sngi haka bagi kemi ki pa jong ita ikena. Kila no ita ikena bat ka kamera ni ka kemi i jong i. Ita ikena ila syong kai haka syak so shingkop ka jaka ba syong ukso. Bat ilarwai snosi ilarwai benyau. Ko meilieng tu alisi wan shaw no yanga. Ti kumta kata ka kemi lieng kala yo snow ka jing rwai jong ita ikena. Kala su ubiao bat kala persyang ban rong no i. Henry kam la syu ban rong i. Kumta kala syu ang no yala kata ka syentur. Bat ita ikena pat ila rong yala dia i ong artat. Nguot meilieng nguot. Ka klieng kala nguot ye i kluk. Habaki kemi pa kilawan pai na lum. Kila lap baka ni ka klieng kala yap. Kumta kila wat ye ita ikun syan huru Henry kem syem la syem satya. Kumta kila puat ya ta ka klieng bat kila lapan banda ita ikena ba ila yap hakpo jong kata ka klieng. Ti kila ngosi hado kata ba kila perkhat ya kata ka jing jong ka klieng. Kila hun ya la di. Kumta kisa tep kisa thang ki baro arngut ki dale bha le emiat kat karukom. Ti hado kini kisngi ya kata ka jat dieng baju shnas kum ka klieng ki khot ka dieng lieng. Bat namar ba kata ka klieng kala bus kum bat ka syong halo jong ka habakari ka sumara ita ikun ben rio. Na kata ka daw ki khot ya kata ka dieng lieng. Ti haduk menta meni ki beri ki jukyar ban shnayeng shnasem ni ban tho ding sem ya kata ka lieng namar ba kapan kan mau ya ta ka jingja ba sngosi jong ka jingyap.
te ngangit pinsa sngap bahaya kan diga jinga thok khana ka basngo tanat shaphang ka Dienglieng ti ha ka way pat ka session ngan sa ai ki jingkali. Thank you.